kawan na Israel lei na Iran kasima vator kaneteng sngew lynga Shet ai bam ruh kambam te balei phim bam kadem ne kain haba hap hamadam pyrkhat hipi sim PHYLLA balei cha phareng Tang peit sim PHYLLA shipang da hap da pisa hooid kasim le au kein tmoh long comik artad Tang mi khubor dkhiew shong shong khapput Bangladesh jan man kapor la deka jadoh phlop shapar kapoy los kong banding karai beit oh boy Shet sa jing bang jate ani wow pia tuman inda banga show kamut katia lingdang ya kataru kwa kili ayu kabu sim PHYLLA balei cha phareng la shumiet Tang peit sim PHYLLA ang leng da hap da pisa hooid kein kasimele kein tmoh burom kasu dei shani shangi te la kle piat som min ken hanar di beit shau kle bad smabang then tang bam pat bam la jadut lupas mabang ne shet no bam da ai kam bam ruha kasim ka jadoh ka pisa bat ka avatar kipoy lang ha komente kum ka superstar la dep shet la def bam la peit hu haba ya comment men na mar badu